ong. Te ngam tip ka mut aïu kata ka kyntien myllung. Ka shu wan kata ka sur ha nga hangne khyndiat sngi. Ba ha kane ka jingïaseng ha la ka rong ngan kdup ma nga ba ka long ka jingïaseng ka long myllung. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga ai khublei ïa kane ka shnong kaba pynsngewbha ba ngi wan ïalap ha kane ka shnong jong phi. Ba ngi wan ha kane ka shnong jong phi tang kawei ka thong jong ngi kata ka long ban pyndep ïa ka phah U Jisu ïa nga. Ngim wan ha ka kyrteng jong ka balang. Ngam wan ha ka kyrteng jong ka circle district. Ngam wan ha ka kyrteng jong uno uno ka kynhun balang. Kaba ïathuh ïa phi nga wan hangne. Nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong U Trai Jisu. Ba nga ai khublei ïa kane ka shnong kaba sngewbha ïa kane ka jaka. Ka la urlong shisha ïa kane ka jingïathuh U Trai. Ka long ka jingïaseng kaba la kdup. Peit phi la kdup shisha lei. Nga la leit ïalap katto tylli ki shnong. Ngam pat ju lap madan kum kane ka madan hangne hapoh Lakyrong. Peit shi, phlang doi tnat. Peit shi, phi ko shong tu long. Kum khun ïa phlang. Khuid. Khuid ïa. Kane ka shnong, kane ka shnong kaba phlang sha. Kane ka shnong, kane ka shnong kaba la kyrkhu da U Trai phi. Ai nguh ïa U Blei kane ka shnong. Ka sngewbha ïa ngi ban ïalap ïa ka kyrteng jong U Trai Jisu. Na ka liang jong nga ngam don ei ban shu kylliang ïa phi. Hynrei nga duwai kumba U Blei u kren ngan kdup ïa kane ka shnong. Nga ngeit ba U Trai u ban kyrkhu ïa i sordar shnong jong kane ka area hi baroh kawei. Bad ïa phi nongshong shnong. Bad ïa phi ki longkmie ki longkpa. Khamtam ngi ai khublei kyrpang ïa ki nongkitkam jong kane ka dong kane ka shnong ne. U Trai un da theh ïa i jingkyrkhu ha ka mynsiem ka jong phi. Khublei shibun eh ïa phi ki paidlang. Ngam tip ruh ïa wan haduh katne ïa wan une u paidlang kan. La na biang thik kum la buh kine jaka. U Blei haba ngi shakri em. U ai ka madan, u briew u wan kata ka madan hi. Lada dei ka madan kaba eh, u paidbah u wan kham bun ïa kane. Hynrei u ai ka madan katne, tang katne la biang, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïa nguh ïa U Blei katkum capacity. Ka sumo ka thep 12 ngut, tang 12 ngut hi. Tang ïa kata ba sa fine. Te ïa nguh ïa U Blei ha kane ka jaka ruh thik kumba lei ban long. Te naduh don kaba thylli baroh la dap naduh nangta ter. Pyllun kdup. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka long ka burom ïa U Blei. Ka sngi ruh ka sait. Te kata ka sngi ïong to ïalap. Te shuwa wan sep ka sngi ngan sa leh ïa kata ka shnong. Bad ïa phi baroh ba kata ka long U Blei u ai ïa phi ka dud ba ka wan. Ka dud ba ka wan. Nga wan hangne ban duwai ïa phi ba U Blei u ai ïa phi ka dud ka wan. Ka bym donkam ba phin siew da ka dor kaba rem. Tang shu pdiang phi la ïoh. Mynta ka tarik? Ha? 30. 30 tarik u bnai October. Ha u bnai November, December pat. Kine artylli ki bnai jong u snem 2022. Ki bnai kine artylli. Tip. U bnai November, u bnai December. Ki dei ki bnai long kyrpang bha. Bad shuwa ban kut kane snem 2022. Namar kane nga la ïathuh ïa phi na 2018, 2019, ba u snem 2022 dei ka ksiar. Te mynta ar bnai dang sah ka ksiar. Kam long kyrpang mynta u snem 2022. Kane ka kren ïa ki bangeit ba ki ba phai sha U Trai. Namar kane ka snem balei nga wan khnang ha kane ka shnong Laitkynrong, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka khubor. Phi tip ha ka jingshisha nga mut ban wan hangne dei ha u bnai March 22 tarik u snem 2020. Hynrei U Trai pat ong em, pat dei ka por, mynta i Paul ka ong. Ap ka por snem 22, namar snem 22 la ka ksiar. U snem 2020 la khlaiñ da ki bseiñ lai tylli. Ki da khlaiñ da ki bseiñ lai tylli te. Uwei la ba ïeng nangto, uwei nangne, uwei na pdeng. Nai ngin lait. Nai ngin lait, sha la khlaiñ da ka bseiñ. Te ai mut, ai nuksa ïa phi mynta, da khlaiñ bseiñ kobra ba heh na surok. Phi nud ban leit da khmat. Bseiñ num ba i da khmat to. Baroh ïa shadien, baroh ïa phet. To bseiñ ba heh ba khlaiñ ïa phi. Hynrei un kine ki bseiñ lai tylli kiba la khlaiñ na u snem 2020. Ïa kane ba la ngai to ïa phi na u snem 2016, 17, 18, 19. Ka snem 2019 la tap da ka ktieh. Ïa ka ktieh la khlaiñ ïa ka pyrthei baroh kawei, la tap beit 2019 da ka ktieh. 2020 la khlaiñ beit lai tylli ki bseiñ. 2021 la kylla lyntet, kylla khongpong. 2022 ka dei ka ksiar. 2023 lai tylli ki khoh. 2024 ka dei ka ñiartham. 2025 ka dei ka um. 2026 ka dei ka lynti. 2027 dei u shyiap. 2028 ka dei ka tdem. 2029 shaneng ka dei ka jingsarong. La kut. Sawpang. Te nga la kwah ban wan u snem 2020, 22 tarik bnai March. Ban wan hangne, hynrei U Trai u ong pat dei ka por. Ïaroh ïa U Trai. Mynta ngi wan ha ka ksiar. Ksiar. Ka ksiar special ha. Ka long kyrpang. Ar jingmut, ar tylli ki jingmut jong ka ksiar. Kaba nyngkong ka ksiar ka kren beit ka phrang. Ka phrang ïa phi ba long tension. Ka tension dei tension ban ïoh phongkut, ko phongkut ba soft ting ta si. Ban dei ban pynai ba phin da ïa dara ïa ni mynta ka phi standard mynta ka si. Kam dei ïa ni bong ba phi ïa tension ba phi phong ka ba shabar. Hynrei ka jingtension kum ka ksiar dei ka dohnud. Dei ka dohnud jong phi bad jong nga ha kane ka sngi. Bad shuwa ban kut kane ka snem 2022 ka dei ka ksiar. Kaba ar, ka ksiar ka mut ka shukor, ka thok. Naduh 2016 nga la ong ïa phi. Nga la kren. Nga la kren ïa ne. Nga ong 2020 shaneng ka dei ka lynti shukor. Te don ki briew kylli nga, phi ong 2020 shaneng shukor? Ha kano ka dur pastor shooting phi ong ba ka lynti shukor 2020? Tang sa peit ynda jia kan. Ynda jia kan phi sngewthuh. Lympa jia shuh phi sngewthuh. Ha? Kane la thong ne. Isaïah 52, dkhot 6. Namar kata u paidlang jong nga un tip ïa ka kyrteng jong nga. Namar kata ha kata ka sngi kin tip ba nga long uta uba kren ha khmih long ma nga. Ngam dei ba kren mo ïa kane ka khubor. Ïoh ba pastor Sting ba batai lut ïa kane, em, don uwei ba phah. Ta dei u mynsiem bakhuid. Ba dei na ka daw Isaïah u kren shai ïa kane. Namar kata u paidlang jong nga un tip ïa ka kyrteng jong nga, namar kata ha kata ka sngi kin tip ba nga long uta uba kren. Nga da ainguh ïa U Blei ka wan ka lockdown. Bun ki briew ong, phi kmen wan lockdown? Ne pastor jynjar phai. Balei phi kin phi sngewsih ba wan lockdown? Miot de phai le di so saw di ko bi phai u la. Put lut te ha ïing ha ïing. Ho dukan ka dam. Oh, phai ko slai ko bi ko put. Nga te nga kmen ba wan ka lockdown. Balei pastor phi ong kumta, phai te u bor ba ngeit te, ba ka jingim te kum ngeit phai. Shi ong kumta. Para bangeit. Namar ba pyndep ïa ka jingthlawpaw Blei. Namar ba u snem 2020, full stop, la khlaiñ da ki bseiñ. Bad dei hangne u Isaïah u kren. Namar kata u paidbah u tip ba u dei U Trai uba kren. 11 tarik u bnai 10, 2009 pat. U ong ba ka jingkhang tyllai ka ïingmane pat kiwei kiwei. Hangto ruh la ïoh U Blei u la kren lypa. Dei ha u snem 2009. Ynda la khang ka ïingmane, khang ki skul, khang ka pastor sting shait. Nga shait ïathuh ïa phi. Nga marwei marwei ba ki khun jong nga, uta uwei u khun jong nga uba lai, u peit ïa nga ba shad, papa, balei phi shad, balei phi shad, papa. Ong khun, nga kmen namar ba U Blei u kren. Mynta ju sti em, mynta sti, o ïa sti. Peit mynta la khang. Ha ka dei ha 11 tarik bnai 10, 2019. Ka snem 2019. Nga kwah ban pynbna ïa phi ha kane ka miet, ha kane ka janmiet, shuwa ba kan sep kane ka sngi ha ka kyrteng U Trai. Ba ka snem 2019 ka dei ka snem kaba la tap da ka ktieh. Bad dei na ka daw ka jingpang ruh COVID-19. Tad haduh mynta. Haduh mynta pynkut. Namar 2009 ka ktieh. Ki briew kim lah shuh, ki ïaleh ban sait, ban mih, ki shah teh ha ka ktieh. Wat haduh mynta ruh dang bun ki shah kut ha ka 2009. Mynta ngi don hangne 22, tang ba ka mynsiem nang shah kut hangtei. 2020, la khlaiñ da bseiñ, ym lah rung. Ne ka doh, ngam kren ne ka doh, hynrei nga kren ka mynsiem. Bad dei na kata ka daw, ha kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka shnong jong phi, u Isaïah u ong, kumne u ong U Trai, to sumar ïa ka jingbishar, bad to leh, ka ong, namar ka jingpynim jong nga ka la jan wan, bad ka hok jong nga ka ban sa paw. Isaïah u kren, 56, dkhot kaba nyngkong. U ong, kumne u ong U Trai, to sumar ïa ka jingbishar. Kane ka dei ka jingbishar kaba U Blei u bishar ïa ka pyrthei. Baroh ki scientist mynta ki kwah khmih, ki doktor ki kwah khmih ha ka COVID-19. Haduh mynta kim pat lap ïa ka jingshisha. Ba ka jingshisha nga thoh ïa phi, namar U Jisu u ong, shuwa ba ngan wan ngan pynkhynñiuh ïa ka pyrthei. Ban pynkhynñiuh. Te haba U Blei u pynkhynñiuh, ym don jaka ïa nga ïa phi. Namar u Isaïah u la kren shai kdar hangne u ong, bad u leh ka hok, namar ka jingpynim jong nga ka la jan wan. Bad dei na kata U Blei u la khnang ïa kane 2020, full stop. Ba ki briew kin ïoh ban wad ïa ka jingpynim. Ym dei ka niam, ym dei ka balang. 16 tarik ha u bnai November, u ong kumne U Trai, ym don balang shuh kaba khuid kaba shisha. Don iwei i kong, phet, balei me kren kumta, ym don balang ba khuid shuh? Ynda la poi ïa corona, song khop hi. Hato don balang ba khuid? Don. Te mano ba jop? Jop ka komiti jong phi? Em, jop U Blei. Dei hangne kein u ong, kumne U Trai u ong, ka jingpynim jong nga ka la jan wan, ba kan sa paw. Mynta la paw. La paw mynta, ne pat paw ne. Ki dei sha phi ong kumno pastor la paw, haba U Jisu u pynwan. Em, la paw. Te hangne phi tip kein, kano shisha ka balang ba shisha. Ka balang dei ma phi ma nga. Ynda phi la pdiang ïa U Jisu, ynda phi la mad ïa U Jisu ha ka jingmih, ka corona kam wan ha phi. Mat pha wan, wan pha corona ne. Hano pha corona? Kam trei wan shisha me, me dei hok man me, ye, na leh stu. Ha ki bting, ka nang tieng kata nang wan. Hynrei kiba ngeit, U Trai u la tap lypa da ka snam. Kaba kane ka snam ka jong U Jisu, wat kynkai mo paidbah ïa kane ka snam jong U Jisu. Phi ïoh ba ong kam don bor. Tang shu ong ka snam, ala, ksuid khynñiuh. Ka don kawei ka briew kabym lah ïaid. Ki seng hapoh Martiban. Ba shu pynrung hapoh ïing duwai. Shu khot ka snam. Ada, ada, ada. Adi, adi. Nai khot ka snam. Ran khot pha, khlem rai pha. Khot shi khot, khot shi khot. Shi bit bet thiaw. Ha ka snam. Ha ka snam. Ha ka snam, amen. Amen. Don ka bor ka snam. Ngan ïalai ïa phi shaphang ka snam. Namar ka jingïeit u Jisu la jan. Namar u dei ma u, u pynim, u long ka lynti ïa phi sha u Kpa. Sha bneng direct. Don ïa u ong ada. Na uto u don Blei, u don ka lynti bneng em. Kam dei. Ngan ym ong kam dei. Dei tang ka lynti u Jisu. U Jisu u ong, u sñiaw la kren shane, ka jingpynim jong nga ka la jan wan, bad ka hok jong nga ka ban sa paw. U paidlang u tip ha kata ka sngi ba dei u Trai uba kren. Bnai November, bnai December, long special bha. Long kyrpang bha. Te u snem 23, tang ngan sa kren kata hadien. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ba kumno ngin ïoh pdiang ïa kane ka jingshisha. Tang ba phin donkam ban bret ïa ki pop jong phi ha u Jisu, un pynlait ïa phi, pynlait ïa phi, pynkhiah ïa phi. Don kawei ka kong ha kane ka taïew ba dep. Ani, ani la nga, ani la nga. Ani pastor, kane ka kti ym lah shuh ban rah. Tang nga tip ïa kane ka daw, tang ba me tip ïa ka daw, mynta ïa tieng dud baroh khoit. Pastor, tip, ani. Mynta ka dei bnai, ym lah shuh ban rah ïa ka kti ani. Balei kong, me tip? Ngam tip pastor, ani, ngam ïoh tip, ngam ïoh tip. Tang ba nga tip balei ka daw, me kaei ka daw. Ngam ïathuh ïa phi, tieng dud mynta ka miet. Ïa phi mut hiar pat. Sa ba kari ma phi. Pastor, nga la dih dawai ïohthiah, ngam ïohthiah. To wan sa wei u bah. Ne, pastor, mynta ar bnai lai bnai, phi pastor, ïohthiah sur phai nga. Ngam ju long phai kumne, mynta nga long ne. Tang balei, tip ra, tip. Ala sa tho. Ka don ka daw. Ka don ka daw. Phi sa tho ma phi ma. Sngewthuh em, sngewthuh em, sngewthuh. To, phi sngewthuh, phi na phi ïathuh briew eh. Sngewthuh ma phi. Ba kane kong Mlika. Phi baroh kiba don ha kane ka JSM. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei. Ka jingwan Jisu ka sa wan, ka sa paw. Hai u paw. Hangtei ha burom jong U Blei, ba ki paidbah, ki angel Trai ban lum ïa ki ha ki jingrong noh. Ma dap rong ïa ki riewkhuid sha bneng. Hangta ka pyrthei, kane ka pyrthei baroh kan dum ngan, kane ka sngi kam don shuh. Kata ka sngi kam don shuh. Kata ka sha jia. Peit tang ïa lockdown shi. Baroh ïa tieng lut. Katno tam kata ka sngi. Ynda la paw ka hok ka jong U Trai, hangta phin kyntait thret. Jessene. Balei kumne? Nga tip kumne, nga la kylla kaba mon. Nga katu ka jingseng nga la kyrhong. Balei ngam pdiang? Balei ngam pdiang ïa U Jisu? Uto pastor shooting dei la biala ba shnong jong ngi, balei ngam pdiang? Da kut ka por phi. Sa ong hangta shi babi. Kane ka sha jia. Ka sha jia, thret ha ka pyrthei baroh kawei. La thoh hangne ka gospel Ïoannis, Mathaios. U ong kumne. Naba hangta ka dei ba ka long kat kaba ym pat ju long naduh ba dang long ka pyrthei haduh mynta em. Lymne kan ym long shuh ruh. Kane ka snem ka dei ka snem kaba kyrpang, ong ïa phi. Nga ainguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Gospel Ïoannis 14, dkhot kaba 26. Don uwei u nonghikai, u nongkren, u pyni. Don uwei u meiieit u la leit sha U Trai. U ong ïa nga, Pastor, phi ong u snem 2020 ba kyllaiñ ïa ka seng ai tylli. Te ïathuh lem sha ïa nga, nga dei tang ka riewtymmen. Nga kwah ban tip. Ong meiieit. Ïa kaba mynta te ngam nud ban ïathuh ïoh ba kam dei. Te nga ap shuwa ynda la jia. O kumta se nga hoi. Tang ba i la khlad ïa ngi ba na i dang. Ong ha ka jingsngewthuh jong nga ïa ong te miet. Ka mut ka jingsniew sa khei ma pastor. Te nga ong pseng de. Pseng de, lai tylli pseng de. Ha khlieh jong uwei pseng de tylli phi em kan. Uwei don i mawlynnai, baroh lai tylli. Bad dei na daw ka wan ka la daw 2020. To, sa kawei pat, ka ban pynshai phi sien kren hangne ka por. Namar baroh ngi kha ïa ngi dei ka 900 dei. Nga kha ïa nga ka 978. Ym don uwei ba kha ka 800, ka 900, baroh khoit. Wat i Bah Halen ruh ka 900. Uwei na ki rangbah na poh Thangsning. Baroh ngi dei ka 900. Balei ka wan ka la daw ar snem 2020. Ka kum ka jingbatai ka Baibl, nga kren na ka Baibl. Ba u Noah, u Noah u ïalap ba u shna ka ïing lieng 120 snem. 120 snem. U shna ka ïing lieng bad ïalap. Bad ïalap, bad ïalap, ta ïalap, ïalap, shi ïalap. Ha ka pateng jong u Noah. Ym don ba sngap. Tad haduh poi 120 snem. Ym don uwei ba sngap. Tang phra ngut. Tang phra ngut u la im. Te ngi ruh nga la khein ha ka jingisynei jong U Trai, ka jingaiei jong U Trai. Ka 900-2020 minus ka long 120 snem. Phin pule ïa na ka kitab Genesis shaphang u Noah. Pule ïa to, phi sa pule ma phi, ngam kwah ban ïathuh dkhot than ïa phi. Phi la long, phi la rah Baibl, phi la rah, phi shu la rah mobile, shu phi shu ïa phi ma phi. Para bangeit, ngi im ïa kine ki sngi, ka dei ka por ban pynkhreh. Namar U Trai un sa paw. Da paw mo tang shi khyllipmat, tang shi khyllipmat. Ym dei 1 minit, ym dei 10 minit, tang shi khyllipmat. Oi rangbah, ko longkmie, ko samla, tang shi khyllipmat, ong ka ktien jong U Blei. Tang shi khyllipmat, bret. Mih ki briew lum jingtep. Mih ki briew lum jingtep. Bad kine ki briew dang im ha pyrthei kin jah kin her. Kata ki khot ka jingrong noh. Kine ki briew ba ïap ha lum jingtep ki la kylla mut kim dei baroh kan ïa jingshano phi. Em, te tang kito kiba la don kyrteng. Ym dei ba don kyrteng ha ka balang. Hynrei ba don kyrteng ha ka kitab jong ka jingim. Ba kine ki briew kiba ïap ha U Khrist kin ïa mih shuwa, ong ka Baibl. Bad ïa nga bad ïa phi, kumta pynsah ngin ïa shem lang bad U Trai ba kine kiba her hangtei ki mih. Ba ha kato ka por ïathuh ïa phi em. Ynda mih kine ki briew lum jingtep, khie u jumai. U jumai u bajur bha. Mano u kwah ban mad u jumai? U da kti. Mano u kwah ban mad u jumai? Ha? Mano u kwah? Te da kti u kwah. Phi kwah ne ban mad u jumai? Mano u kwah? Uta u sa wan. Sa wan em, u sa wan une u jumai. Ba kata ka jingkhih jumai u sa khie ha ka pyrthei baroh kawei. Ha ka por ba mih u Jisu na lum jingtep. Oh, ka burom jong U Blei ka dujok ka khynñiuh ïa phi. Amen. Tang lai sngi u Jisu mih pat. Bad nga ïathuh ïa phi, kan sa paw kata. Kine ki briew kin mih, u jumai un sa wan. Te kumno phin lait na kata? Mynta ngi donkam ban kylla kaba mut. Ko ki nongshong shnong Laitrong, ka dei ka por ïa phi ban pdiang ïa u Jisu. Ngi khot sngewbha ïa phi. Ngi khot sngewbha ïa phi sha u Jisu. Ngam khot ïa phi sha ka niam. Ngam khot ïa phi sha ka balang. Hynrei nga kwah ïa phi, haba phi don u Jisu ha mynsiem jong phi, kata ka dei ka balang kaba shisha. Namar ba u Jisu U khlieh jong ka balang, dei ma nga bad phi. U ong lada phi pdiang ïa nga, ngan shong bad phi, bad ngan trei bad phi, ngan ïaid bad phi. Uta u dei U Jisu u ïarap ïa phi. Haleluya. Ba U Trai u sa kyrkhu ïa phi. Ka bynta ha kane ka khyllipmat, ïa kane ka ong ka ktien jong U Trai. Namar kata ha kata ka sngi kin tip ba nga long uta uba kren, ha khmih long ma nga. Ka don kawei ka kong ba jah pisa. Te jah pisa kumba 70,000 tam. Te nga ong la kano sngi kong, ïa ong mynta la 9. Te ong ïa ong nga la wad te ngam shem. Te nga ong phi la peit bha, peit ka buh, ong nga la peit bha, to nga la peit, nga la check bha. To kata, la biang. Ko Jisu. Kane ka briew ka pisa tyngka mano ba shim? Jisu ong te u briew. To ong te u briew, khie Jisu ong te u briew, khie se. Khie se Jisu ong te u briew u dei buh biang. Ha. Te u briew u dei buh biang. U dei buh kper, spah phyllaw. Dap hadien katu, katu ne sngi wan biang. Pastor, nga la ïoh biang pisa, wan pynrap phyllaw. Phi kynti phi ïa i tu briew, ngam, apa na i phi. Phi la i ba trai phi la bom ïa utu briew. Ka bha na i utu briew. Tang ïoh pisa la biang. Hynrei ki briew mynta jah ka pisa ki khuslai. Hynrei la ki jngai na U Blei kim ju khuslai. Jah ka kali ruh, mo, jah ka kali de phi. Wut wut asiar, wut wut jah ka bai. Te kano tam la ka mynsiem jong ngi ka jah na U Blei. Kaba kongsan tam ka dei ka mynsiem. Ka dei ka shong jong U Blei. Bad dei ne da ka daw ngam kwah ban kren slem. Te nga la kren kumba 35 minit. Paralok, ha kane ka jingïaseng, ka jingkhot jong ngi ka long ïa phi. Pdiang noh ïa U Jisu. Un sa wan ïeng hangtei tang shi khyllipmat. Ngan pule kata ka dkhot. Ka shithi ka jong u Paul. 1 Korinth lynnong ba 15 dkhot kaba 51. Ka ong kumne. Haleluya. Ka thiang ba ka jingtrei jong U Blei ha kine ki sngi, sngi kiba khatduh. Ka ong kumne, sngap. Ha khmih, nga ïathuh ïa phi ïa ka jingmaïan. Ngin ym ïohthiah baroh, hynrei yn pynkylla ïa ngi baroh shisyndon ha kaba shi khyllipmat keiñ, ha ka turoi kaba khatduh. Ha kaba shi khyllipmat keiñ. Shi khyllipmat. Ba kata ka wan, ym don ba tip. Ym don ba tip, ym don ba tip, em, em, em. Wat u Jisu um tip, wat ki angel kim tip. Tangba U Kpa. Mynta ne to ïa phi em. U Jisu la kwah ban wan noh. Tangba u i ba bun ki dang ïa sah ïa la. Ba dang ïa don sha ka kti jong u ksuid. Te dei da U Kpa u ap shuwa. U Jisu mynta u dang ap, dang ap, dang ap ïa phi. Dang ap ïa phi. Don ki briew ba wan pyndep ka jingpynbaptis. Ñiew phi dei ban ainguh ïa U Blei. Namar ba phi dang ïoh ban pyndep mynta u snem 2022. Jin lada u wan mynta phi sha phi ruh la ngat ha ka jingkordit ba. Ong ka dei sha pastor. Ka dei sha ïa nga ban pyndep ïa kane ka hok. Mathaios u thoh ïa kata, ka dei ïa ngi ban pyndep ïa ka hok baroh. Kat u kynrad, kat u syiem dang pyndep. Haduh ba u la ïap, haduh ba u mihpat. Mynta u la jop lei, ngi la kmen. Ngi shakri U Blei, U Blei, U Blei ba jop. Amen. U nongrwai Salm 48, dkhot kaba 14 u ong, une U Blei jong ngi u long u nongïalam jin haduh ka jingïap. Nga kren da ka jingshlur ha kane ka por, da kaba burom ïa phi ka sorkar. Hooid, ba tang kawei nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por. Phi tip balei ka wan ïa ka corona? Te baroh ki paidbah ki namar ki tip tang ka doh, ki nang batai. Hynrei kim tip ïa ka shisha. Balei ka wan ka corona 2020? Khnang ba pynsuk ïa phi. U number 7, sngap bha. Une u number 7. U number 7 ba thoh ma nga ma phi kumne. Ha, kumne u number 7. Hynrei une u number 7 jong U Blei ym don ba lah ban ïa ïeh u. Namar u long secret, u long uba buhrieh kyrpang U Blei. Kane ka jingpynpaw U Blei ha u snem 2018, 19, ong ko Jisu, ong U Jisu kumne u ong. Pastor Firstborn, Firstborn, peit shane ong ïa me. Tong balei? Ba une u number 7. U number 7 balei? Nga ong nga kylli lei ka jingkylli. Nga ong kaei kane ka jingmut u number 7, Trai? U ong une u number 7. Peit mynta nga la pynkhih noh ïa u. Ngan pynkhih u number 7. Te ka pyrthei ruh kan khynñiuh. Nga ong ha kano rukom ka pyrthei ka khynñiuh? Nga ong mem sngewbha mynta me ne tang u briew. Tang u shakri briew, oh, ïa dei ïa ta. Ka dei me ong ïa ta, Trai. Tang ba u ong peit u number 7 pyni. Khih kumne. 2018, 2019. U shu khih kumne. Bad u ong, sa peit. Sa peit u ong. Ngan sa leh ïa ka pyrthei. Tong ko Trai. Bad nangta u wan sha uwei pat uwei u angel jong U Trai. U kyrteng uta dei u Gabriel, phi la ïohsngew barabor. U ong peit ïa une u tala. Une u tala ngan sa khang. Ba ynda khang ma nga, ym don shuh ba lah ban plie, u ong. Kata ka dei 11 tarik 2019. 11 tarik bnai 10. Pyni ong khang ïa mane, ong ngan khang. Ym don ba lah ban plie, ym don ba lah ban khang. Ong ngan khang ma nga, ym don shuh ba lah ban plie. Ong sa peit, ong. Te kata ka khubor maïan ong te Trai me ai nga ka khubor. Kaba ai nga ban kren. Me shu kohnguh beit shi. Ato. Ma me la phah ma me te nga shu kohnguh beit. Ai nguh ïa U Blei. Nga la dep pyndep, nga la ïathuh ïa phi. Mynta pat ha Meghalaya, 16 tarik October 2022, sngap bha. Phi ñiad phi mih ïa jong phi. Nga la ju ong ïa kane na 2013. Ter ter haduh 2019 nga ju ong, phi ñiad phi mih, sa peit. U Blei u phah ki. Sa peit, wai tang headline, sa peit, u ong U Blei. Ba ha Meghalaya mynta, ha ka state ka jong ngi mynta ne ïathuh ïa phi. U Blei u pynpaw ba ha ka state Meghalaya jong ngi mynta, ki tyllong um ki la rngat lut. Ki la rngat. Ki la rngat ki tyllong um. Ki la rngat. Ka dei ka 16 tarik October. Pyni u Mynsiem jong U Blei. Te ong kaei ka jingmut kane rngat. Rngat sha kane ka tyllong um mynta. Sa tang khyndiat eh. Ka jingmut ka long, u ong nga dang ap sa tang khyndiat por. Ba ki briew kin wan, kin wan, wan ka shong ki. Ma dep phah sto, ma dep meh sto. Kaba khot phim ïatreh. Kaba nga la khot phim ïangeit. Tang ka la daw baroh khyndiat khynñiuh. Ynda wan kata ka sngi, wan ïeng U Trai, sa ïeh. Kata ban jingkheiñ nano. Phin sa kynnoh ïa ka president jong phi, phin sa kynnoh ïa ka balang Katholik jong phi. Namar phim kylla, phim lah ban, phi kynnoh ïa i tymmen basan jong phi ïa kata ka sngi. Hynrei ma phi hi phim treh, ong Jisu. Bad dei na ka daw mynta phi dang ïoh hi ban ïa ri, mynta peit kine ka record ne. Mynta phi dang ïoh record, kan poi ka por phim ïoh shuh. Ynda la leit ki bahok sha bneng, hangta ka pyrthei ka khynñiuh ba hadien katne por kan sa wan ka jingsuk. Hadien ba ki briew jong U Blei ki la her lut baroh sha bneng. Tang ki khun jong U Blei, ym dei ki briew niam, ym dei kine ki briew kiba ïaid bad kane ka pyrthei. Em, tang kito kiba don kyrteng hangtei ha ki kitab jong ka jingim. Ka kitab jong ka jingïap. Ka Ka kum ka jingpyni U Trai, ka jingheh katne beit. Katne beit kata ka kitab jong ka jingïap. Hynrei ka kitab jong ka jingim tang katne. Peit, paidbah. Ka kitab jong ka jingïap katne. Hynrei ka kitab jong ka jingim tang katne. Khyndiat kiban shah jied. Ba hangta phin sa i ka hok ka jong U Blei kan paw. Amen. Ka hok ka jong U Blei hangta kan sa paw. Phi mynta ka la dei ka por. Nga ainguh ïa U Blei ba phi wan ha kane ka madan ban sngap ïa kane ka khubor. U snem 2023. Te mynta nga la jan kut artat ka jingkren ha jan poi saw shiteng. Ïa jan dap shi kynta ngan kren te ngam kwah ban pynjrong. U snem 2023. Ka dei ka snem kaba phylla bha. Namar lai tylli ki khoh. Lai tylli ki khoh. Uwei u khoh ba bha, uwei u khoh ba pei, uwei u khoh ba pyut. Sngewthuh ma phi ïa kata jingmut hangta. Mynta baroh baroh i kwah u khoh ba bha. Kata phi sngewthuh ma phi. Kata ba nga shu ai tang headline. Nangta 2024 ka dei ka kput. Mo, ïoh ba ngam ïoh wan shuh hangne lei khrong nga ïathuhlypa ïa kane. Ba kane ne ka jingai ka jong U Trai. Ba nga ïathuh shuwa ïa phi. U snem 2024 ka dei ka kput. Namar ka dei ka ñiartham. Ïa kane la ïathuhlypa U Trai. Naduh ki snem la dep. Ngam hap kren ïa kane namar bym tap ïathuh. Namar U Trai u la ong ha u Isaïah. U la kren shai ba une u paidbah kim tip ba U Trai uba kren dei ma nga uba kren, ong U Jisu, dei U Mynsiem Bakhuid. Mynta ar tylli U Trai u kwah ïa phi ïa kane ka janmiet. Ar tylli eh phi u kwah ïa phi. Phi kloi ne em ban pdiang ïa U Jisu ha dohnud jong phi? Ba kaba ar, ban ïaid ïa ka lynti jong u. Tang kata ka tylli. Ka lynti U Jisu kaba khim ma. Kam dei kaba suk, kaba khim. Ka bneng ka heh, ka bneng thymmai, ka nongbah thymmai, ka Jerusalem kaba thymmai. Ka heh tang 1500 mail. Kitab Jingpynpaw 16, 21 lynnong dkhot kaba 15, 16. Tang 1500 mail. Kaba rit. Kam heh khyndiat ïa ka nongbah London. Khyndiat ïa ka jingheh kane ka nongbah bneng ïa ka nongbah London. Tang khyndiat. Bun ki briew ong, em, ngi long Khristan poi bneng, em, ym poi. Bun ki briew pyrkhat kumta. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ha kane ka jingïaseng. Kwah ban ïathuh ïa phi ka jingshisha. Tang 1500 mail. Ba ar. Kaba ar pat. Wat ïa phi ba don ha kane ka por, tip ka dang u shah jied. Shibun la wan ka jingrong nom la. Trat. Are. Tang khyndiat shah jied. Ngam tip kano hajar ïa une spah ngut hangne. Ïoh shah jied tang san ngut phi ne em no. Ha? Ai nuksa. Shah jied tang ki khynnah rit. Bad ar ngut khynnah samla. Uwei tymmen. San ngut. Hangta phi lyngngoh lut baroh. Ba kata ka pynwan bad kan sa wan. Ka bynta kaba khatduh. Shuwa ban wan u Khrist lamler, un sa wan noh une u Khrist lamler ban sa tei noh ïa ka temple ha Jerusalem. Ban tei ïa ka temple Jerusalem kam slem shuh. Ba une sa ai jingsuk ïa ka pyrthei. Ba ka shap jong u ka pher bha. Ki kynthei baroh ki hap ban pdiang ha ka kti kamon ki shynrang hangne. Uta un sa wan. Tang ba um pat wan mynta, tang ba u don ha ka lynti mynta. Mynta u la paw ïa tang ba phi sa ïohi ha ka lynti. Hynrei kiba shah jied pat de kin ym kynduh ïa uta. Ba shuwa u pyllait U Blei ïa uta, nga ïathuh ïa phi, kumba thoh ha ka kitab Daniel, ba phin sa ïohi ki jingjia ha ka pyrthei ne shakhmat. Ki jingjia phylla phylla ne shakhmat. Ba kawei ka pisa kan sa wan, ba kawei ka niam, ba kawei ka government. Kine kin sa jia ha ka pyrthei. Ba te dang ïa phi nambar hynñiew la khih. Te sien khih nambar hynñiew. Ka mut kine ki jingjia baroh khoit kin jia noh. Mynta ha kane ka ïa jong ngi, ha kane ka pateng jong ngi ïohi ïa ta mo. Ka sngewdei. Ka sngew. Mynta ïa ïa mynta. Hynrei, ka bor ki ktien hynrei kiba don bad U Jisu em, te U Jisu un buhrieh kyrpang ïa ki. Ka pyrthei ka lam ïa ki. Pyndep ka jingthoh ka ktien jong U Blei. Ka jingpynïaid, ong uwei pastor ïa nga, u ong, pastor, ka jingpynïaid la ha ka la dei mynta. Nga ong hooid. Oh, mynta mo. Ka jingpynïaid la ha kaba hynñiew dei mynta. Ka kitab Jingpynpaw. Namar ka dei ka last mynta. Mynta ka dei ka last. Ha kane ka last nga ïathuh ïa phi. Kito bym ju leit ïaseng kin sa wan noh. Kito kiba pat pdiang U Trai kin pdiang noh. U Blei u sa leh ïa ki, u phylla ïa ki ba kin ïohi ba U Blei u long ba khuid, u long ba don bor, ba kin tip ba u dei une U Jisu, U Blei U Trai. U sa leh mo kata ka. Kan sa jia ne shakhmat. Ba sa peit ïa ta 2023. 2023. 2023. Namar ki dei ki khoh. Nga dang duwai mynta, ong ko Trai, phah ïa ki briew ban wan ban mad ïa me. Khamtam me kito ki bym ju tip ïa me U Jisu, lane kito ki la jngai na me. Hooid, mynta nga sngewnguh ïa U Blei, la bun ki sdang wad ban wad ïa U Jisu mynta. Mynta ki bun ki Khristan mynta shu ïohthiah lyngai mynta. Bad phi paidbah ba ïeit jong nga ha U Trai, ngim ki sngi, ki sngi kaba eh tam. Phi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid u ai jingshisha ïa phi. Tang kata nga kwah ban ïathuh ïa phi. Une u snem 2023, u snem u pher bha. Ka pyrthei ruh ka pher bha. Namar ba lai tylli ki khoh. Tang pat ong ïa u 2024. Lada U Blei isynei ïa nga ngan ïoh wan biang, te ngan sa wan biang ha kane ka shnong jong phi. Lada U Blei u wan phah biang sha kane ka area Smit lane ka Thang Sning, lada U Trai un phah kata ngan sa wan. Lada u ap shuwa, lada la biang te ma la biang. Ka shong ha utei u nongïalam. Namar u nongïalam jong nga dei U Jisu. Amen. Kumba ong u nongrah Salm 78 dkhot ba 14. Une dei u nongïalam jong ngi jin haduh ka jingïap. Nga wan hangne ruh ba phah une. Ym dei ba phah ka balang ne ba phah mano mano. Dei ba phah u nongphah, u dei U Jisu. Te nga wan hangne, nga kwah ban pynsngew ïa phi. Namar 2019 ka ktieh. Sngap shuwa pynkut ïa kane ka jingkren. 2019 ka dei ka ktieh. Phim nang ïohi khmat noh, la ngam lut ha ka ktieh. Ïa ksai ban mih, hynrei ym lait, ym lait. Sa kut lut, 2019. Hynrei U Blei, ïa kine shi bynta pat u phrang. Ka kitab Sekharïa ka ïathuh ïa ngi hangto, lynnong ba 13, pule, phin lap hangto. Ba ar bynta la dep ïap lypa, sngap bha. Ar bynta la dep ïap, shi bynta pat u dang pynsah. Ïa kine ba dang pynsah, u phrang ïa ngi. Ba dei mynta, to une u snem 2023, ngi hap ban ïa peit long kumno pat. Hynrei ai nguh ïa U Blei, ha kane ka jingïaseng. U Jisu u khot ïa nga ïa phi. Hooid, U Jisu u kwah ban kdup ïa kane ka shnong jong phi. U kwah, nga i shisha thik kumba U Trai u kren kine ki sngi. Ba U Jisu u kdup bad u ïalong myllung kane ka jingïaseng. Nga sngew i dei ïa U Trai ba u la kren lypa ïa kane. Ka long myllung ba nga ai nguh ïa U Blei u ong ngan kdup ïa kane ka jingïaseng. Haleluia. Kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka khubor babha. Ba ki don saw ngut ki angel U Trai ki don ha jingïaseng. Ki don saw ngut ki don ha jingïaseng. Te nga shu ïohi byrngut byrnget naduh ha kine ki sngi. Ong ko Trai, pyni, me ong ba ka long ka jingïaseng hapoh Laikarong, ong me kdup. Te nga kwah ki don em biang, U Trai pynïoh ki te sang ki la don u pa. Mynta ki don saw ngut. Mynne nga dang kaba dang worship kine ki samla. Shu byrngut byrnget ki don saw ngut ki briew kiba tyngshaiñ ha kane ka jingïaseng. Bha U Jisu ki angel jong u. Te ha kane ka por ngan pynkut noh bad phi wanrah khyllung, phi kiba wan ha kane ka jingïaseng. Ngi khot sngewbha ïa phi sha khmat. Ngan khot shuwa da ki wanrah khyllung. Peit kite wanrah khyllung se. Phi ïa em? Peit kite wanrah khyllung. Wan noh peit shane, wan. Wan, wan noh peit shane, wan. Wan shuwa wanrah khyllung. Ki wanrah khyllung. Shuwa wanrah khyllung. Wan wut. Ki wanrah khyllung, wanrah wut. Oh, bun wanrah khyllung. U Jisu u ong, shah ba ki khyllung ki wan ha nga, ba khang ïa ki namar ki long ki hima ki bneng. Ngin duwai ïa ka jingwan. Hadien phna, hadien phna. Ngan khot shuwa tang wanrah khyllung. Ngan buh kti ïa phi wei pa wei. Namar saw ngut ki angel Trai ki wan namar sha phi. Kane phi baroh ki wan hangne ïaseng. Phi kwah ne em U Jisu u kdup ïa phi? Ale, ale, wanrah khyllung, le, le, kloi, kloi, kloi. Ba kane ka sien ba nyngkong ïa nga ruh. Ba khot nyngkong dei ïa ki wanrah khyllung. Ka phylla bha mynta ka sngi. Nga ong ïa phi, kane ka sien ba nyngkong ïa nga. Sien jong U Blei kyrkhu ïa phi. Kham rim ki khmat. Pynbun shuwa ïa ka jingduwai. Dang don em, duwai shuwa hadien phna.